Ka seng Voice of the People Party mynta ka shiteng sngi ka 10 tarik bnai Ïaïong 2024 ka la wan hiar sha ka shnong Mawkyrwat kaba hap hapoh ka Mawkyrwat constituency ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party bad ruh ban pan jingkyrshan na u paidbah ka thaiñ ban jied ïa u Dr. Syngkon ha kane ka election MP 2024. Ha kane ka sngi la sakhi ba u paidbah u wan tuid ban sngap ïa ka jingpynshai na u President Rangbah u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Lah ban sakhi ruh ba u paidbah da ki hajar u wan ban sngap bad ruh ban ai jingkyrshan ïa ka party. Bor na ka sorkar. Hooid, nga ïohsngew ba ita i CM iba la pynjlan jubor, ba thung jubor ka sorkar, i ong ngan ai kti sha u Bah Ardent. Ki ai CM ne ki da pyngen. Ai vote. Ai vote. Phi mut ban ong ban pyntieng. Kam dei kata ba la shu pynjlan jubor ka sorkar. Kam dei ba la shu thung jubor ka sorkar. Phi mut ban pyntieng ïa nga da kata ka High Court. Em. Kam long re. Wat pyntieng re. Ngim tieng. Ngi ap ïa kata ka por ba kan wan. Lano. Bad phi leh, phi la ïohi ne em kumno ki leh. Namar ba ki la bitar eh ïa phi u paidbah. U Deputy Chief Minister u jaka u ong, ani u paidbah kumno kumne, ngi hap pyrkhat ha phi. Haei ka jingduna ka jong ngi, haei ka jingbakla ka jong ngi kum ki shakri. Ka paidbah shong shit. Ki ong man kumta. Nga khlem ong ma nga, ong Deputy Chief Minister te. Te ki kynnoh pynban kat u Deputy Chief Minister u ong ka paidbah shong shit, shu leh shong shit. Balei phi wan shong shit se ani? Shong shit ka mut haba wan shong shit dei ba shong shit ba ïoh kiad ei. Dei ba shong shit ba ïoh bam ei. Dei ba shong shit ba ïoh shong kali ei. Hato phi wan shong shit hangne? Kam dei ka jingshong shit. Kane ka dei ka jingrhem jong ka mynsiem. Ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud jong ka jaitbynriew, namar ba ki ïohi ba sa shisien pat hapdeng ka jingduh jingkyrmen ngi ïohi ïa ka jingkyrmen lyngba ka Voice of the People Party. Ko ki paidbah ba ïeit, kam dei ka kam shong shit, kam dei ka jingleh shong shit. Ko Deputy Chief Minister ba don burom, wat kynnoh ïa u paidbah ba u leh shong shit. Hynrei kane ka dei ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud ka jong ka jaitbynriew ba ki lah ban ïohi sa shisien ïa ka jingkyrmen. Ka dei ne ym dei paidbah kata? Te namar kata ka daw la sdang ban kynnoh shong shit. O uta u CM, kem ïa uto, police, arrest, arrest. Kumno haba u nongwan sngap meeting, haba pynshai phah kem man te. Kaba sngewphylla. O kine, kine, ki VPP kine. Ngi baroh lada don ba pynkulmar, nga ïathuh khynnah mynta uba pyrta hangto, trai lada dei ba pynkulmar nga ong balei uto, u dei, u dei uto. Hap ïa wad mo. Shim por ban tip mano ba phah, u dei ne kaei ne u shu leh shong shit hi ne u dei u khynnah ba plie ba tlot ka jingmut jingpyrkhat. Ngin hap wad. Kine khlem wad la tip ba dei VPP. Namar ba la plan lypa. O paidbah, husiar bad husiar. Namar mynta ki la sngewthuh ba ka VPP ka la pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah, ka la hikai, ka la pynstad, u paidbah u la shlur, u paidbah um lehraiñ shuh, u pyrta beit. Ki pyndom ïa u paidbah, ki kren meeting naduh sdang naduh kut, ki shu beiñ ïa ka VPP, ki shu beiñ ïa u Prah, ki shu beiñ ïa u. Ki sei ïa kawei ka jingthoh khubor kaba ong ba u Bah Ardent u mih jyndat napoh Assembly ha ka por ba dang ïakren ïa ka MUDA. Kam dei kaba nga mih jyndat, shuwa ïa kata nga la dep ai kot khubor. Balei kim kren ïa kita? Balei kim sei lut ïa kita ki khubor kiba nga la dep ban ai ba ngam kwah shuh ban ïakren ïa ka MUDA? Namar la bun palat ki nongmushlia. Shu buh hangne ha shnong jong phi don uwei u nongshet uba nang bha. Ka shnong ka khot ïa u ba un shet. La aiti ka kam shet ha u ba un tip lut ma u na dong sha dong. Wa shibit shiteng sngi wan wei tynruh, wan wei ai mluh, wan wei thep sohmarit. Uta u nongshet ban ïa ka kam bun ïa ka buit na sa ka bam nga phet noh. Kynnoh ïa u nongshet ne kynnoh ïa uta u nongwan thep mluh, nongwan thep sohmarit ne pynbuit ïa ka jingtah. Dei ne ym dei paidbah? Namar ba la don palat ki nongmushlia khlem sngewthuh, nga la thait ban ïakren. Nga la thait, nga ong kynnoh bad nga la ai da ka kot khubor. Haba nga la ong ba ngam kwah ban ïakren shuh, balei ngan leit kren hata hapoh Assembly? Haba ïa ka kam ngi la dep pynbeit. Namar kata daw wat nym sei tang ïa ka mat kaba phi sngew ïahap, sei lut naduh ba sdang kumno ngi ïaid lynti ïa ka MUDA. Mano ba wanrah ïa ka MUDA, mano ba kyntur, bad mynta pat ki ong hana dei ma nga uba law ïa ka jingeh jong ka MUDA. Ha ka por ba nga long minister ma nga ïa ka urban nga la law bad nga la phah shapoh District Council. Nga pang, Nga leit hapoh Bethany Hospital. Ngam jem. Nga mih na civil, na Bethany Hospital, nga leit sha Supercare. Ngam jem, nga leit phai sha ïing. Ong dei ma nga uba pynkynriah ïa phi na Bethany shapoh Supercare katba ka jingpang ka dang neh hajuh. Kan myntoi ïa u kata, phi weng na ka MUDA, ka sorkar jylla kam treh shuh ban peit ka aiti pat sha ka District Council, la lait sih kata ka aiñ mynta ruh. Nga sngewsynei ïa kito kiba ïa thap kti bati, bapli kito ki longkmie, o ba ïa thap kti ban lait na kata ka MUDA, kim tip ba kajuh hi la bynshet ba kan pyntreikam ka District Council namar la shu pynthame ïa u paidbah. Kajuh hi mynta bun kiba shna ïing lymda pat ïoh ka jingbit na ka District Council kim pat lah ban shna ïing, wat tang ban shim loan na bank ruh kim ïoh. Ka dang donkam kaei kaba ngi kwah. Ka long ba kane ka aiñ ka dei ban don tang ba ngi don ïa ka rukom treikam. Tynrai ki buit ki jong ngi ngin sa pynpaw da ngin la synshar. Dei thuh mynta ïoh ki ïa bud dien noh kine, ïoh ki shu shim ei kine. Ngi la ailad ba ki synshar kim pat nang. Ngi la ailad ki la synshar katto kim pat nang. Te namar kata ka la dei ka por ba u paidbah u ong ngi la ailad ïa phi katto, phi nang tang ban pynshah kynting ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, hynrei phim shym lah ban weng ïa ka jong ngi. Mynta ki la sdang ban lynñiar biang. O la sdang mih biang ba sngewkhia ki nongshong shnong jong ka shnong Laitkor, ki nongïalam shnong jong ka shnong Laitkor namar kane ka aiñ shna ïing jong ka District Council. Lait na ka MUDA la poi sha District Council. La long thik kumba uto u nongpang hapoh Bethany um lah rah hapoh Supercare nang mut la jem beit da poi hangne ruh dang neh ïa kane ka jingpang pat jem. Hap leit phai sha ïing ryngkat bad ka jingpang. Ngim kwah ban leh kumta. Tynrai namar ba don ki nongmushlia ngi kwah ban sngap noh, ngi kwah ban ailad bad ban peit. Da la sniew ka kam mynta ban kynnoh ïano. Phai shano, i Ardent i me kham i bang ban kynnoh. Ardent i me i bang ban kynnoh. Kane ruh u Ardent. Katba don u Ardent. O ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ïaleh election MP, ka mat ka jong ngi ka dei ban ïakhun ïa ka CAA, ban ïakhun ïa ka Article 371, ban ïakhun ban pynïoh ïa ka ktien Khasi, ban ïakhun ban pynïoh pisa kham bun ïa ka jylla ka roi ka par, kita ki dei ki mat kiba ngin leit sha Delhi. Ngi leit sha u paidbah, ngi ka mat ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, hikai ïa u paidbah ba un long ba stad, ba u dei ban long ba sian, ba un lah ban bishar ïa ki suri kup snieh langbrot. Kiba ju wan ha ki por election ban kren da ki ktien jali jum, ban pynbieit, ban pynthame, o la ïashoh jingïeit lut, hynrei ngim tip pynban ba ki dei ki suri kup snieh langbrot. Te nga ju ong ïa ki paidbah, lada phi la kdup ïa u suri kup snieh langbrot, ka bha ba kdup da u suri syndon. Dang ïoh nam man ba shlur ba nud ban kdup ïa u suri. O da kren ma ki ka thamon talom. Tynrai nga shu ong ïa ki paidbah, to paidbah. Ngi la ïarhem, ngi la ïashongshit, ngi dom. Haba kren beiñ ïa ki nongïalam, tyngkan ïa kane ka jingdom haduh ka 19 tarik. Tyngkan ïa kane ka jingdom haduh 19 tarik. Sa pyllait ha ka 19 tarik, ha kyndong phak ha u prah, 4 tarik ngin ïa shah. Ngi dom ïa pynmur. Haba ithuh ba ngi dom ngai sngap shu ïa noh la ka lynti. Shu peit ïa noh da ki kren beiñ to. Shu ïa noh to. Ngam tang shu ïa ïa kito kiba kren para. Namar balei ki sdang ma ki ïa ngi. Don kiba ong, o, u Bah Ardent, ka VPP kim ju ai jingïarap ïa u paidbah uba duk haba ka sorkar ka ai haduh 10 lak. Kata ka mut ka jingkynnoh, ong. Te da lah pha pynshisha ma ngi pat na. Ki bun ki briew ïa nga ki ong pynsngap sha itu shit khlieh. Mano ba shit khlieh? Haba ngi dawa ngi ong to pynshisha, ïa ngin leit ban pynshisha. Kumno ngi pyndonkam hok ne em ïa kata ka skim. Kam dei ba ki ong ba don ba phone bym kwah ban pynsngap ïa ngi namar sngewthuh ba la kum bakla. Ka dei ka jingtieng bym nud ban leit sha u Lokayukta ryngkat bad ngi ki nongïalam rong phah tohkit ïa ka MLA scheme ha ki 13 ki snem bad ha kine ki snem baroh. Nangta ki ïa kren hi ïa ka MUDA. Da la ong ma ngi to ngin ïa debate. Social media ka la jop VPP sa peit se lade. Da la mynta bad lade ka por pynmih paidbah, u paidbah u mih da ki hajar, ki pat ki rung kluk sha social media. Bun ïa social media to kren nangto kynnoh hangto katmon ktheh ban pynkulmar sa ki jingïalang ki jong ngi ruh. Peit ka tu sngi kaei kaba ki leh hapoh